Ka National People Party, NPP, kaba la ïalam da u Conrad Sangma kum u President ba rangbah duh hapoh ka ri, uba dei ruh u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, ka la weng noh ïa ka jingkyrshan jong ka ïa ka sorkar Manipur kaba la ïalam da ka BJP, da kaba pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jinglong jingman jong ka suk ka saiñ kaba don hapoh katei ka jylla. Ha ka shithi sha u President ka BJP hapoh ka ri, u JP Nadda, ka NPP ka la ong ba ka sorkar Manipur hapoh ka jingïalam jong u Myntri Rangbah ka jylla, u N Biren Singh, kam shym la lah ban teh lakam ïa ka jingshah thombor hapdeng ki jaitbynriew ha ka jylla bad ban pynïoh biang ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha katei ka jylla. Da kaba kdew ïa ka jingbym sngewhun jong ka ïa ka rukom pynïaid ïa ka jingeh bad ka jingduh noh ïa ki mynsiem ba lui lui, ka seng ka la pynbna ïa ka rai jong ka ban weng noh ïa ka jingkyrshan na ka sorkar, namar na ki jingbym lah ka sorkar kaba la ïalam da ka party BJP ban wanrah jingsuk hapoh katei ka jylla. Ha ka shithi ba la thoh da ka NPP la pynpaw, ngi sngewkhia haduh katta katta ba ka sorkar jylla Manipur hapoh ka jingïalam jong u Shri Biren Singh kam shym la lah ban pynbeit ïa ka jingeh bad ban pynphai biang ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh katei ka jylla. Shuh shuh la bynrap da kaba buh ha ka jingmut ïa ka jinglong jingman kaba mynta, ka National People Party ka la rai ban weng noh ïa ka jingkyrshan jong ka ïa ka sorkar ba la ïalam da u N Biren Singh ha ka jylla Manipur, da kaba treikam noh mardor hi ïa kane ka rai. Ka jingshim rai ka NPP ka la wan ha ka por ba ka jinglong jingman hapoh ka jylla Manipur kaba la nang jynjar namar ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew Kuki bad ki Meitei naduh u bnai Jymmang jong u snem uba la dep, ka dang ïai bteng ban sniew dur shuh shuh. Ki jingïakhih bad ki jingshah thombor hadien ba la lap ïa ki met ïap jong ki kynthei bad ki khynnah ruh ha kine ki khyndiat sngi ka dang pynjur shuh shuh, bad ka jingïaumsnam ka dang ïai bteng hapoh kane ka jylla. Watla ka NPP ka la duh noh ïa u paralok ba kongsan ha ka jylla ba shatei lam mihngi, hynrei ka sorkar BJP ka don ïa ka jingpynpait kaba suk ha ki dorbar thaw aiñ jong ka Manipur kaba don 60 ngut ki dkhot, ka BJP mynta ka bat 37 tylli ki seat. Ha la ka jong ka jaka, ka jingpynpait kaba palat bha ïa ka shiteng jong ka 31, kane ka kynthup ïa phra ngut ki MLA na ka Janata Dal United kaba la pynïasoh sha ka BJP ha kaba kut jong u snem 2022. Nalor kata, ka BJP ka don ruh ïa ka jingkyrshan jong ki san ngut ki MLA na ka Naga People Front, NPF, uwei u nongthaw aiñ ka JDU, bad lai ngut ki MLA shimet.